Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng bathiang tam U Jisu ba U Trai. Ha kane ka por ka bynta ba nga don ban kren ka long to lehkmen ha U Trai ba ngi lah ban shem na ka shithi u Apostol Paul kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 31. Katkumba la thoh, uta uba lehkmen to un lehkmen ha U Trai. Hangne ngi ïohi ba kumno u Apostol Paul u kyntu ba kita kiba lehkmen kin nang ban lehkmen ha U Trai. U sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingkmen. Ka jingkmen ka long ka dawai babha bad ka dohnud kaba kmen ka pynlong ka khmat kaba phuh. Hynrei kumno pat ba ngin lehkmen ha U Trai? Kane ka jingkmen ha U Trai ka ïapher na ka jong ka pyrthei. Ka jingkmen ha U Trai ka don ka bor ban weng ïa ki jingsngewsih bad ka pyndap da ka bor kaba kynja Blei. Lada ngi lah ban ong ha lade, kumno ngan lehkmen haba nga ïakynduh kum kine ki jingjia bad ki jingïashem kiba long kum ki jingkhaddum kiba kiew sawdong da kiba bun jait ki jingkhuslai? Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 61, dkhot ba 10: Ngan shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem jong nga kan sngewkmen ha U Blei jong nga, namar u la pynkup ïa nga da ka jaiñkup ka jingpynim, u la pynphong da ka jaiñ ka hok. Paul bad u Silas ki la mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai, la thaw thymmai ïa ki bad la pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki don ka jingkmen hapoh jong ki, la set byndi, la sympat ïa ki na ka bynta ka jingngeit bad ba ki phla ïa U Jisu. La ki don ha ka byndi kim sheptieng, ki ïaroh ïa U Trai da kaba kmen. Ka byndi kam lah ban khang ba kin lehkmen ha U Trai, namar la pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ka jingjia kaba phylla ka long ba la jia u jumai bakhraw kat haduh ba la plie ïa kata ka ïing byndi bad ki kynjri jong ki baroh la loit noh. Ka jingkmen ha U Trai ka wanrah ka jingshlur, ka weng ïa ka jingsheptieng, ka wanrah ïa ka bor ban jop ïa ki jingsngewsih. Na ki Salm ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 11: Kita ruh kiba ïeit ïa ka kyrteng jong me kin shad kmen. Kiba ïeit ïa ka kyrteng U Trai kin ym sheptieng, hynrei kin shad kmen ha u. Nehemiah hadien u la dep ban tei pat ïa ka kynroh Jerusalem kaba la shah thang da ka ding, u la ong ha ki khun Israel, to bam bad to dih ïa kaba thiang. Lymne wat sngewsih, namar ka jingkmen U Trai ka long ka bor. Nehemiah u kyntu ïa ki khun Israel ba kim dei ban shong sah ha kata ka jingsngewsih bad ban khuslai, hynrei ba kin lehkmen ha U Trai. Ka jinglehkmen ha U Trai la pyndap da ka jingïaroh bad ka jingsngewnguh ïa ki jingleh baphylla ki jong u. Na ka Salm kaba 126, ka dkhot kaba 3, ka ong kumne: U Trai u leh ïa kiei kiei kiba khraw ïa ngi, ngi ïa kmen keiñ. Kumta wat shah ba kino kino ki jingsngewsih kiba ngi ïakynduh, kum ka jingpang, ka jingduk, ka jingshah ibeiñ ne jingshah lehbeiñ, kin khanglad ba ngin lehkmen. Hynrei to ngin jop ïa ki da kaba ngi lehkmen ha U Trai man la ka sngi. Lada phi ïakynduh ïa ka jingsngewsih, U Jisu u don ka bor ban weng bad ban pyndap da ka jingkmen jong u ba phi lah ban jop ïa ki. U Jisu u long u briew jong ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai, ong u Isaïah. Hynrei ngi ïohi kumno ba U Jisu mynba u dang don ha ka pyrthei, na ka Gospel jong u Lukas lynnong ba 10, dkhot 11, u la shad kmen ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Jisu um kwah ïa ngi ba ngin shong hapdeng ka jingkut lad, ka jingsngewsih bad ïa ka jingkhuslai. Hynrei u kwah ïa ngi ba ngin long kiba kmen bad ba ngin nang ban leh kmen ha u barabor ha ki sngi jong ka jingim jong ngi, ba ngin nang lah ban im ka jingim kaba jop. To U Blei un kyrkhu ïa phi.